Kembali sini pi baru perlog benwan sya kene ke channel jongi kumta kene ke video menta ke video ko ba ai jengmut bahaya pi ke ba pi onole sibun kene ke video sama Peit kene ke video na kut la de pi penton kam GP la de pi transfer Pisa na online lengba ka Google Pay kumta kene ke video ke de na penta jong pi skamba pe do kut mo de menta pi yo I hagi reels hagi video ha Instagram la ne ha Facebook la ne ha brok link ki social media ki platform social media pa don ko ka option kalami ha Google Pay kene ka option kade ka thok kom ne ha ne ka Google Pay phila ban yo I hang ne ka pocket money te ki bon ki baya ya thu beklash pang kene ka option pocket money bon ki bong ba wat nyon ha to ka pocket money option lam kumta yan thlish don ka bank account jong phi ka ba phi panya so pat ka Google Pay te ha ka jingsha nga kran hang ne kane ka pocket money amde ka ba ma shibun ye phi kane ka option la panmi da ka Google Pay hi kumno kane ka tre kam sayangan pen ye phi ha Google Pay ni yo ka jingshai baro anda pila klik kane ka pocket money te pin yo I kum kane ka option kane ka interface kami hangne set up pocket money on UPI circle but harum pin yo I request someone to set up te ngat pasang to IP hangne kan dia mo ne ka option pocket money ka tre kam kumne phede mas ngap bhaya kane mo shubu lardon ki khun ki kti ki jong phi ki bam pat don ka bank account teleng bau nu option pocket money ki la ban use ki la ban panon kam ya ka Google Pay da ka ba shim jing bit ka jong phi pat hakane ka pocket money phila ban bu hadu khatsan hajar tangka na ka banta man pendon kam ya ki we ki ba ko man pendon kam kane ka Google Pay don ki khun ki kti ki jong phil phim ko man ai ka jingbit ye ki kamut ki personal details ne ki pin jong phi te pide ban ai ki tak ba pendon kam yo ne pocket money tak babu ya ki Pisa apo kane ka pocket money hadu khatsan jar tangka kane ka pocket money option umte ka option ka ba kata ye phi hak jing sha whatsapp tu bakla whatsapp itu khbor lam lar na social media kane ka ai jing man ta shi bun ye phi la de phi pendon kam ye ka don ki khon ki kti ki jong phi ki bam pat don bank account kala ban pendon kam ya kane phila ban bu ya Pisa nak banta jong phi yo banta jong ki hadu khatsan jar tangka hakashib nai